Katkom ke jingong menteri kamau kan ro konsensi kidan du pratli ki grassroots center kabaman ki center kindon arngut kiwo chikiban ajing kai yakite ki hebret menteri ulakon tujuru iki hebret bakin sim gabu yakite ki jaka ajing hikai ki bolawan ra bat mangker pang nang banta jongki khnang bakin yo bet shushu yakasap ka bawblei lu ai kerpang yaki ka jing temu ka jongi long banang bu yakini ki grassroots center hang ni po constituency ka jongi bangi I shisha hadin bangila sedang bangila penya ya ka mau kan ro kop arsnam ngi baka sap kapong bat ki khon samla ki jongi ke bomi shakmat ki baila kai haki level ki bafer chetai chepo sar shilong kila nang mi bat ki don bat ki khna ki ba khatsan kan rusnem ki bai shim benta ha katai ka mau kan ro kop ngi shisha ka dei ka opportunities ya ka jongki wenang la ban sei la ka jong ka sap kapong tenga iba ka ne ka constituency jongi sha ka dei ka bobon ba ki ki khun samla ki jongi kele kai football che ong ba ka kentien baro ubri ubastat manu bala banlen klem da pli kalat kumnu lat ban kran don kam kinong pli lat plinti de dei na ta daw ni don kam me ka jungi trailang na sukumen bangiyo ban ni trailang maka department bangiyo banang peniar ya kan grassroots dei tang mau kan ro block andai skiwei ki block ro kumju dengan da sukumen ba manda kasni ngiyo ban sedang nang ni napo tang sning kabakong sana kalong ba kongo testa bat ya school ru hidi ban lai kumbala kran mana de I DSO la ong pai ngibu tang arsin stio kasi thoding bat kasi sajai tang ba pihak anwan testa sya kanika practice ka jongpi kani ka coaching ke bagi bagin a ki coach jongpi kini ki coach ru umdai ba kinchu a pi kumto nagalyang ka jonga ngala penbai bakini ki coach ki bangila debjit ngin sa ay ki kawai ka kanja program ka ka klinik ka bangin hikai ki kumno bakin sungthu ban hikai ki hap ki baret mdai bakat ya pi insu pen mare adu banda thaj tem dai ngi hap ban hikai pi kai ka bapi ka sap hidan bat kumno bapin nang la ban ile kai nang ni syakmat kani ngin sai pen bai bag department so abangin sedang ni kani khrang baki coach kin ai ya ka kata ka jing hikai ka bapaka sisa kenang ba pinang he nang san ka kamila kai jong pi ka ka ba kasap hidan nakaliang ka chairman jong kamau kon ro kapan kalau ong bayaki habret hi don kamban pet na do baki dangret namar bakadang khamsuk ban pen bet ki jing im ne ban pen janai ka jing bet ki jongki kalau ong ru ba kum khathan hi ki kwa ban pen kiu shakmat hakaliang ki kamila kai khamtam nak banta kathan kabudon ki ru don sam pan gol pan mo basap Mama apa? Bravo.